mi pau kawei ka kruwo lengba kirin san jong ki social media syapang ka shik schedule but article laispa nyopwe hadin ba uba arden milar ba siamoy ubdeu president jong ka party VP harangkat Erwin Sutinga but urobet jun khar jarin kibdei kinong esai an ba pau jong ka jela kila deb ban ya tai yakane ha ka arpoi tarik jom ta ubnai ha po ka san kerdep college kumta kade ka kerwo kabal mi pau lengba kirin san jong ki social media syapang ka shik schedule but article laispa nyopwe ka ong kumne ngamar wei ngamda kwathan banya thu syapang ka shik schedule lani article laispa nyopwe namar baro ar kalong ai hapori India syong samangi ban pentre kam ya kano ka babiang ya ka shik schedule ngilayo ya ka kalong ru kababiang katkum ka jaj bendru lani rem ka baik kaktin katolik ya ka article laispa nyopwe kalong yagi banyo namar ngilayo ya ka shik schedule katkum ka jingkan mau jonga labun teli kisnam ladiman ya ka ALP handre hadu menta ompat yo ya ka ne ka mat ka bakongsan menta mi sa ka jingdiman ya ka article laispa nyopwe kalong yangi ban pen urlong ya ka jingdawa jongi lada pilong kibastat yang teli kawei hadin kawei ka jingdawa Om donkam ban iapher jingmut para nongialam.